Kalong gopor ko kamen sa isinpat ha kabangayo ban peteng biang ban sam ya katin ka jong blay pedeng jong fi ne gopor. Ai ku blay fi baro ke basngap bat ke basak skor ai ku blay fi ka kerteng ke jong Jesus Christ. Ka kubor ko ko ban sam pedeng jong fi ne gopor ka kalong. Don ki ki banginom yo ha ga klip mat ke bakado. Don ki ki banginom yo ha ga klip mat ke bakado. Don bun ba ki ba ong kumne. Ngan sakala bamut hagoi ke sengi. Don giboongan sa kalabamun pandang alarang ba. Don giboongan sa kalabamun pandang ala temen. Don giboong ngadang bunkam pelat benta ngan sa kalabamun no hagawi kepor. Don gisamla giboong ni ngadang kwa enjoy siya kepertai ngampat semua kwa ban kalabamun ngan sa kalabamun ondang alarang ba ondang ala temen. Don kiba buteng ya kajing kalabamun. Hagawi kekot latho supang wai unong kayi habala keli ui dekat jingkli ki ong gumne hatu mi juper khat ya ka jingyap utau nong kayu ong ngamdon por ban perkhat ya ka jingyap namar banga bunkam palat ong utau nong kayi bunkam palat menta ong ngampat dan por ban perkhat ya eru em ya ka jingyap Henry puse kata ka jingyat ho ko ong gumne bakum la syai ka sengipan kadika sengi ka ba utau nong kayi pan uyap no nasla jo ka perfai usngau ba ubun kampalat agapor ka bodang im wangan sa perkhat ya ka jingyap hagawi ka sengi Henry ukhlem pu perkhat ba ka jingyap kawan no la syai ka sengi ya ka jingim jong ong naga daw mga bat mapi ngimdei ban sngo sarong ya la ka jong ka jingim ngimdei ban sngo sarong sakatnong idang sarong ban ong ba ngan sa kalabamun lani ngan sa perkhat ya ka jingyap hagawi ka sengi Henry ngan ong ipi ngimla ban pensarong ya kabla syai ka jungi namar ngimtip ke ka banja ong ka Bible namar ka jingim galong ka bom tikna Henry ka jingyap te kalong ka batikna bakan wan ka jingim jungi nada ka daw kala de ka por banga phingi don kam ban perkhat ka jingyap namar ka wigis ngi in haban yai lembaga ni kelinti de syaba kata kan wan tongin perkhat ba yala de in yet bal dengan penkre ba yala de skam anai phi da ka nuksa kumni sapang ka jing ya thu khana jong Jesus Christ ya ka parsi jong ki shiphongut ki theisati ki ba penkre ban le shaw ban le tan yo nong le kurim la jiet ya ki shiphongut ki theisati bakin long ki nong le shaw ka nong le tan yo nong le kurim bakin lon benta haga ka jing khawai song kurim Henry hapdeng jong ki shiphongut sangut na ki de ki bastan ki ba penkre ba yala de ki ba pendap penyang ya ki kulpi ki jongki ya ki syarak ki jongki bat hagapor ka ba une unong lek kurim uwan namar ba ki don ki penyang namar ba ki la penkre ba yala de ki don benta ki yo ban rung syaraka jingkhwai som kurim kat ba kini ki ba biye pan ki ba lemu ki ba susmo komentang namar bala jiet ya ki ba ki long ki nong lek tan yo nong lek kurim Henry namar ba ki klem penkre dan penyang hagiri kulpi ke jongki ki persang ban pan keliang ya degi penyang ke jongki nagi deki sangut ki theisati ki bastat bagi deki theisati ki bastat ki klem ai bat ki ong khilek ban thiet hi ke deki penyang kat ba ki dang lek ban thiet sangsot bupli bau tau nong lek kurim ulawan no hagata kapor bat kini kimpat simlawan ki dang lek thiet penyang onda kilawan utang nong lek kurim ula khangir ke jingkhang bat ki persang ban tiet Henry om sim la pli no ya ka jingkhang bat ki la du no ya da ka kabu ban don benta haga da ka jingkhawai song kurim kei ga man kwa ban ong don ki ki banginom yo haga klip mat ka bakhat do ka bon pet yo pi bu teng ya ka jingkalaw mon pet yo pi du ya ka jingpen im haga klip mat ka bakhat do namar phim tip te ha ka no ma ka po kabaga jingyap kan wan ka jingim jong pi naga daw tongin long gibriu ke bala penkre lupa wala dengi sngoil de bangi im slemru wala dengi sngoil de bangi kotni khia agamet wala dengi sngoil de bangi nang samla karta idang khlan Henry wanom bu teng ye ka jingkalawon kala de ka po ka ba de biang ban penkre ba yela de ban pendap penyang ba yela ka jongki kulpi ke jongpi ban pentikna yela de
ba phi de ben don phnyang ba phi de ben pen kre bahai la de ba ka ski jong ka jingwan ju utrai bangim tip te ha no ka ski utrai unwan im tip te la nongin lek no na sla je ko pruthai ada ngi yap no ayo ngi yap au kris ada ngi dang imro ada utrai unwan ka de ka ski la utrai unwan ha no ma ka po ai bagin don bentah ka jingrong no ka dawat jubu teng ye ka jing kalabomon ka jing kalabomon ka de mentah ka de ka por ka ba diang hun ong utrai kani di ka ski jo ka jing kalabomon kani di ka ski jo ka jing pem ka bo blay kwa ban pem ye pi ti ka tang ka ta ka jing kai ka bang kwa ban hikai ye pi di ka si ka ta ka long wan nom bu teng pen kre ba ya di banom long kum ki di ki sangot ki the su di ki bi ki ba klem pen kre de ha ga klep mat ka ba khat do pen ban swa ba unwan sundon tong nong lek kurim ki do pen ban ban rung sakata ka jing khawai sum kurim wat ai ma nga pi ngin do ye ka jing pen em wat ai ma nga pi ngin do ye ka bleng ya nga pi ngin IT no ye ka jing em jungi show Jesus Christ yangin kalabomon yangin bu bai ye ka jing em jungi yangin pen kre ba ya de to blin ka khui pi leng ba ka tin ka chung blai ka bang kwa ban pen kan ma yu fi pen kre ba ya de pen dap phnyang ba ya de long gum ki the su ti ki stan ki bala pen kre ba ya la ki jong ki phnyang ki bala pen kre ba ya la de ha ka duma ka por ka ba unong lek kurim uwan ki yo balik shaw yu balik tan yu bat ki don benta ka jing khawai song kurim manga phia bangi pen kre ba ya de ka do go por ma ka jing yap kawan ane ka do go por ma utrai unwan ngin don benta ka jing rong no ublin kur khui film ne ka ktin ka zo blai ane go por ngan duai nam ta jongphi yo le se don apling jongphi ki ba pang ki ba shitam chubu e ka kti ka jongphi ka jaka ka ba phi shitam ngan duai ba blai un pen khia ipi don apling jongphi ki ba apling ka jing kerdo ngan duai ba blai un kur khui fi don apling jongphi ki ba apling ka jing don kam ya ka de kam ka jam phi don apling ki jing e ka jing le to ngan duai ba blai un le kam ba ka jing em jongphi ngai ya ka do non bat ngai scam utrai un le kam ba ka jing em jongphi hani ka por ka banga duai fi ko panga wana khamat shome ling ba Jesus Christ ban duai na ka banta ke ba pang ke ba shitom kanu ka banta ka ba ki don happening ka jing shitom ko trai kanu ka banta jo ka met ka jongki ka ba shitom da ka jing James nam Jesus Christ ka kren ka ta ka jing pinkhia kan tuit no haga ka banta ka ba shitom ka met ka jongki ko trai Jesus lay ka jing khia kran kan wan na du kli hadu kejat ka jongki ko trai ablay pelongi ki bakin yo ek met ki phat ki bakhia kran ablay ka de ka jingpang ka jing stom ka met ka jongki da ka kertengu jisu nga be ka jingpang pen sange ka bor ka jingpang pen kan rialut ka bor ka jingpang ka met ka jongki da ka kertengu Jesus Christ da ka jingem snam jisu nga pen banai ka jing khia kran kan wan ka met to long people pen khia da ka bor ka snam ka kertengu Jesus Christ aga met ka phat ka jongfi tapi kita kas jing kot jing kran ga jome ko tran ji soblai kar khu ki dawai ki baki ki di kar khu ga jing sumar ga baki ki yo oblai trai pat men le ki kamba trai ga duai ki bedu jing kermen ga duai ga jing pentingan ga jome men le ki kamba men kar khu ki men pentmai bor ki men ya lam mi ga ji em jungki dan pedeng jungki ki ben pedeng ga jing jenjar nga duai men ya rap ki benis e ki dan pedeng jungki ki ben pedeng ga jing pat do not ka jing thang ben sim namar ka jing pat yeng pat sem namar ka jing shai au kurim namar ka jing ja ka bas ngosi ablai twai nga dwai ba men te ye ka jing em jing kurim jing ki pen pai ki shame walam biang ye ka jing long ko we ka jing sngo tho ji pendap jing ye ki ko twai ablai pen khia ye ka jing dei pen yo pat ye ka jing ye ka jing long ko we ka jing sngo tho jing mat ka jing dei shi kurim ko twai shimti ki khon ka jing yo kan ti ki khon pen em ki khon pen bai ye ka do no ki khon ki kti ki jong ki ko trai na dwai ru kum ju ablai na ka banta ki kerdu kam kerdu jam na dwai ka jing pendap ka jome ye ka jing non kam ai ki ka kam ka jam ka ba biang ka jaka ka ba dei biang ko trai ken tiwi ka yo ka kot ka mai ka ji jong ki ta ki ba trai ki ba kta ablai kar khui ka bank account ka jong ki ko trai pendap ma me ka jing non kam ka liang ka pisa ka tengka ka jong ki ko trai ra ken tiwi ba me ko trai ha ge liang baro ablai ko trai dan apdeng jongki ki badan apdeng ka jing e ki ba bon ba apdeng ka ram ka sha apdeng ki jing jinjar nga dwai ba men ya shem ni ki jing non kam juki ka ram ka sha ba pli mi ki jing khang ba ken yo e ka pisa ka ka ban siu no e ki ram ka sha ablai dan apdeng jongki ki ba la ai kliang ka pisa ka ka henre hadu menta kim pat yo
menle ki kamba ablay bakin yo pat ya de pisa ki bakila ai kliam go try adwai ka jinga da ka jome ko snew ka jingma ji men sang adwai ka jinga shamlut ka jome ka jingnon kam juki nga penbana ba utrai jisu ulong nong pendap ka jingnon kam ka jong pi baro utrai jisu ulong nong penkhia jong pi ka jingpang ka jong pi ni ke met ka jong pi utrai ulong nong yada ulong sumari ka jing em ka jong pi ka ying ka sem ka jong pi trying IT no eki way po eki ktible ka jome I jing start eki shibon I jing ai eki shibon ko try Krishan me bitin me ka jing em juki tei me ka long yong sem juki nang pensle eki nang hikai eki ka mon ka jome ko try nang pen roy jing eki but scam ye way pay way sumari ki ko snew dan pling juki ki bom ju thia men met ablay nga dwai men kerkhu ka jing thia ablay kin yo thia suk nang ne shakmat ko try ji soblay don pling juki ki badap tang ka jing shifting be ida ka men sim ka jing shifting be ida men sim ka jing sukor ka jing boman ka jing em juki ko try ji soblay try don pling juki ki ba hap ha ka pop pen yeng pat eki sa isien ai bore ki bikin la ban i no ida ka jing long ka basnew ki ba rem baro ablay ka try pen roy jing pen plu pen sim eki pen dap jing ai eki try I way po ka try na IT no I way po ki blay ka jome nga ker khui ki da ka jing ker khu ka batam ka bawano Jesus Christ kan tut no ka jing em jong ki aga ker teng ka Jesus Christ wana nazar adwai amen amen blin ker khui fi nam ta ka puram ka jom blay amen